Menteri Katanat Puli Putih Gejala Umala Akmen Rimbui menta kesengi ha ka jingle yu kejat Harivoi College ulale ru banjurip ya ka jingte ya ka auditorium ka bala syusa kongreng menta la bonsnem harian bagi samla puli jong ka college hapo kalama jong ka Rivoi College Student Union kilapan pau hakamat jong menteri halo ka jingnon kam mandonno ya ka auditorium ha ka te ka college na ka benta ka jingnon kam man penlong ya ki program baper Hakate ke jingle jurip laidon rekat ru uba SSR Bamon Principal jong ka Rivoi College usamla Jason Lennox nongrum President jong ka RBC SU uba R Harvi Q ADC ka Rivoi bat ki nong hikai Kumbalayo lum jingtip ya kate ka auditorium lasdang manchina na du usnem araja khat lai balade ban mang pisaru kumba saukulur AA lingba ka NEC scheme Henry ka basngo lengo kalong mahdu menta la syupenyeng tangi kipaya balasop reki sanyum bat kala yengja Nagaliang jong uba la kemen rumboy ulapan pau ba omdon jingte PA syapang kate ke jingte yak auditorium Henry kade tang lengba jong ke jingpen tip jong o president ke union usamla Jason Lennox nongrom bat batha ya ki bor punya jong ke college bat kumju ru ya ke union ban le ya kendo ya deputy commissioner ba onla ban pendep ya ke jingte ya kate ke auditorium lengba jong ke district mineral fund Satun approach judisi KDMF kan bisiku aku orangnya haya ya kendo bagi jong meral bagi jong MLA wan Afrik shwa kata ya thu ya kan matu ba ya kendo polisi ba KDMF how much ta ya kan ne ka building hang ne kalong ba ngidang sitip mene da dia thu jong president jong ka Rivoi College Student Union ta khnang ba ban pe ya kan ne ka ban pendep henry nga ong yo kumanga kren pa meeting ba kam de ka basuk menta ban kren ni ban commit henry menta ngi don lang hang ne te ga e ka bang ai jimut ya kini ba knya kundu ya ki MLA jong ki lokal MLA jong ki bat udisi ban kren hang ne mar ba leng ba ka DMF kila ban pendep alis ya kan ya ba sajrong ngam ong ya ketu ba satu mereka alis ya ba sajrong kan don be ka fon bakin erma na ka ban pendep ya kan ne kadin tak daw ka jingwan jongi kalong kata ka advice ngi na lang sarkar ngin pe e ba ila ban ka ban komite e han ka fon la ban komite